Gihinong tray ka maumlu Chara Cement Limited na MCCL kilasa haka ngan namar haduk menta ka sorkar kampat ajing tip AA ka jing tmu jongka na kabenta kalawe jongka ni ka karkhana. Uwe na kinong tray ka ni ka karkhana MCCL uba penskam bor karwan lang. Ule athu banandu usnam arja arpo ar ka sorkar kampat siudap i jing siu bade ban siu shakinong tray na lor ki wepat ki bakham na du menshwa. Hadin bala sange ka karkhana ka barim na ka wet process kaladon ka jingwan ra da ka karkhana thamai kabakot ka dry process hendai haduk menta kam shimna tari kam satya laya thu baki mar ki tiar jong ka karkhana barim labun ki balapen pra bandi marjon dangshan kala don ru ka jingpen khalam ya ki atos khana jong ka karkhana barim haduk bakala khring ya ki breu kaleng hendai ka jingpen pra ki tiar rim ka karkhana kam dei ka badang thamai bat kala yat la ka tu ka nesnam AA menta long tay jong ani ka MCCL na kana ka po kumba kalong haduk menta nyem pat yo kanu ka jing tip ka basai laka sorkar kan le kumnu nak benta jungi kinong tray ki badon benta ngidang ton kinong tray nya du benta ngidang ton kumba lais pa dunai ngot ki betray yang ni ti hadu benta nya pat yo kalau no jing sai tin alor benta ru ngidang ton ki jing siu ki badang sa ki jungi mu kum patu lo ko badang sa no snam hajar arko wei ke badang sa di nanta ki overtime ski bangi de ban yo lu ajar khat sao hadu pasang ya kam MCCL lu ngi pat yo di nanta ya ka device pi mo ko la tiu nu ajar afu ar tu na April hadu mentaru ke tempat kentup lang ya kan ka device ka tu lo pelungi kan me be kan lo ko rem di kita ki ai baro mo tinggi ko apa sokar kan perkhap nak benta jogi kinong tray ayu ko man le long ai long ka jing tip ka basai mo la ka jing nama haduk kan ya sa umdum mo kinong tray ngi shwele jing tray shwan saya shwele jing tray shwan saya mo to ya ka tulok ya ka bakalong benta hi ka siu jogi ni kipna hadir ka siu man ubenai ka pendu dan ri ya ka barem kan le ko long do di tip ai bat la ka ni la ka thamushu man penyaru ya ka ni MCCL ka ai ka ra ya ka soka ka ban le nang tai jungi kinong tay yang kan yo dia bio ajin tip ka basai